Ka kynhun myntri jong ka sorkar jylla ka la shim ïa shibun tylli ki sienjam da ka jingthmu ban ailad ïa ki self help group ban ïoh ïa ka jingïarap pisa khnang ba yn lah ban pynbha ïa ki rukom treikam ka jong ki. Kawei na kine ki rai ka long ka jingpynmih ïa ka song pla tyngka Cooperative Society bad ka State Level Credit Cooperative Society khnang ba kin lah ban ïarap pisa ïa ki self help group jong ki longkmie. Nalor kane la mynjur ruh ïa ka jingpyntreikam ïa ka Meghalaya Contingency Fund Ordinance 2025 da kaba pynheh ïa ka mang tyngka sha ka 1000 klur tyngka khnang ba kan ïarap lada don kino kino ki jingdonkam ha kaba ïadei bad ki jinglut jingsep hadien habud. Ka kynhun myntri ka la mynjur ruh ïa ka jingpyntreikam ïa ka Meghalaya GST Act 2017 khnang ba kan ïaid beit ka rukom treikam katkum ka aiñ ba la buh da ka GST Council bad ka sorkar India. And we have decided today in the cabinet to open up a cooperative society, an apex cooperative society of the women self-help groups for financial services. What this does basically is to allow more access of funds through, again, a cooperative model at the top and apex level, where all the SHGs will be free to join this. U Chief